Hynrei ha kaba kum kata ka jingkut lad, nga la ong ïa i papa, nga ong, papa, shuwa ba phin ïathuh, to seh ngin ïa duwai. Bad papa i ai dak ïa nga da kaba i khap rip ïa la ki jong ki khmat. Bad baroh shi sngi nga duwai khlem bam khlem dih haduh ba i papa in la kyndit. Bad mar ïa kyndit nangta na kaba i ïohthiah slem, i ong ïa nga, ko khun, nga sngew pyngngad. Bad dei ha kata ka khyllipmat ba nga dem biang ïa ki khohsiew ha kata ka jingthiah ka jong i papa. Bad nga ong, A Blei, ngan leit sha ka kam jong me. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Nga la kular ha kata ka janmiet shuh shuh sa shisien pat. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Jisu jong ngi u la jubab ïa i papa jong nga ha hospital ha kata ka janmiet. Bad dei naduh kata ka sngi ba i papa i la nang ïoh bor ïoh bor ban ngi lah ban mih noh na ka hospital. Bad ha kaba khatduh i papa i ai ïa ka jingkyrshan ïa nga haduh ba ngan la dep pule pastor. Bad ynda haba nga la ïathoh, i la pynïathoh ïa nga namar ba i la sahnud eh, i ong, khun, phi dei ban don ïa la ka jong ka ïing ka sem. Bad ynda hadien ba la dep ban pynïathoh shongkurim ïa nga, bad nga la ïoh ïa u khun uba nyngkong, dang ar bnai u khun ba nyngkong jong nga, i papa i leit noh sha la U Trai. Para bangeit ba ïeit, ka dei ka jingleh phylla ka jong U Blei kaba haduh mynta nga ong nga long kumne kumba nga long, dei namar ba Jisu jong nga u jubab, u jubab, lok ba ïeit, u jubab. Phi mad ne em, lok ba ïeit, ïa ki jubab ki jong U Blei? U Jisu u dang im, u dang im bad u ïai im shaduh ki bymjukut.